Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association mendaksni ka khat phra tarik risau arjar pesau. Kalalet chakajingalang ka balakhat da katanat jungok kai ka sarkar jilla. Nak benta banyakran halor kimat ki bede baka kam jungok kai. Kentup halor ka jingdawa jong ka seng ban perking no yaki kali ki bana bar jilla. Ban kit di kinong jungok kai. Syaduk ki jaka jungok kai bapher. Hakani ka jingalang ka kenhun ka layo ban pensngo syo director ka tanat jungok kai ka jilla uba Cyril Viding do. Yaki katu ka ni ka jing ajing mut bat ki jingdawa ki jongki. Ka jingdawa ka bakham kong san ka long na ka benta ban pentri kam no. Ya ka reciprocal transportation agreement ka bala pentri kam haki weipat ki jilla. Hadian ka jingalang kinong yalam ka AKMTTA kila yathu bana kalyang u director ka tanat kam jungok kai ula betha yaki bakin wanra da ka jing tho yaki mat jingdawa jongki. Kenang baka sarkar kan pet benya yaki takimat jingdawa. Uba Kerman Yuria uba dayu advisor ka AKMTTA ula pensyai baki try jongki hotel ki guest house bat ki wei ki shnong ki ba penyat yaki jaka jongok kai jongki. Kimdei ban sngut hu bakla bakani ka jingdawa jongki nongnya kali turis kan kata yaka kamai ka ji ka jongki. Hendrei ki dei ban trailang bat ki ula ongru balada ki kwa yaka jing pensyai ki la ban khot da ka jinga keren bat ki. Kong sat na ai kublai yang si sport na post sport ngam ha ban ai kublai fi ki press media ki ban ka post sport fi la ban sprengi khor ki bai di ha barok ki zala ka juri ki bai di ki ni kam ki ba ja ni ki ni ki kam susi ki ba kam supha ki bai ya bai zo ki zala juri ai kublai fi ringkat bat ini tim tra nong ilam ang ni berfak ki ban ka wi ka san bidan ki jini kren ki juri ha pring ka to ka meeting ka menne tolong ka ba ya bai ya di bat naga sarkar ni kala pun lek ba ya kai ke bang kwa na kalen jongki kalong bangin ha jing tho ski ha ka bai dei ba kita jing ai jing mut ki jongi lembaki Asian Tourist Taxi kita mentai ni kami pilih kita ki points ko ki na sarkar kita ki points kita kumbangi la ya tho mene ki la don kambon ni ka bak ngin ai sarkar ka bot ke kum ha ko tourism department nyau tuli patli la don kita apa lagi ni nyau patli dikit kita ko ngong san kan sehi itu ke reciprocal kategori ka policy ke ban rekam ha ke bangi ai syaka sarkar ban rekam ha ke bai dei bat kita sport ki bangi demand ba ka AKMTTA bat ki member ki badan pok secretary jong ka AKMTTA kai ka ini kerja lah tu fokus mau tu yang kita istri mau uhi loong ba ngilai pensai na borok ki asan ki badan meneh tu pok ka kamera bangi long meeting uhui la pan ya station ula priang ni ke bangin ai jitho kini ki sini asni ki bangin selila pat ngan phak ru ka jing tho kasi nang ba ka sarkar hi ka don kam ban kala da areng ka bai dei bat jing tho ni ki jing ajing mut kini ha ka bai reciprocal ni ki wiki jing ajing mut jing lembaga tourist taxi association pipidang tu ka apps ke laong hi kum ta ba ngin don kam ban ngin lum ngin langi ki ka do tu ki kali ki badan ani ki keteng jong ki tribal bat ki telefon number nang bagara galeng ka sarkar bakin ai no ka apps ba ki dada ki wan ki nong jong ka sne ki jala ji nang ngin yo ban kin contact ni ki tribal ki badan ko ka apps jong ni ki jala jong ni ka ji ka sarkar ni ka ji ni ki asan ki bangi demand hawai dei bat ki ban sna policy ki tourist spot kampat songhun hindiat rei ka kampat don ke jing songhun kan rei habangi keren menengi la yo hi ta kalen ti ka ban hindiat ka ban ka sarkar ngi hap ai por hin ka sarkar pakan pej ban kmi shwai ka ta ke jing demand ni ni la long impat ta songhun dot hadu ka ta 4% ni rei 100% la don hi ka nagara jingi bangi kermen ba kan sa trikam la ni kan sa pen urlong ye ka ni ka mat jing dawa jingi ha bai dei bat ki tourist spot ban thawi ki policy atau Halo kata ngila ban sa sarkar bang ngila ong hiru na kanyang jingi de ki drabal kali ki badan ni ki bangi den be ko feel man kasni ni klo string man kasni ko ban ong no bangin lek kamai ki ji te na kanyang ni jongi ngila ong ban kampen kloi ya ka sarkar nama bang ngim don por ban wan si tai komiti na kawai komiti sa kawai komiti nang bang nyo ban like no jingi jing sham jing jat ni ha ka ba ya ki jingi jingi ko ngilong nya kali kamai Amia kecing ki ia mata tinggi ni dan ni kecing mut banyak sekemat halo kita kecing ki tak balong yang mentang yang ailat ni suka bahkan tek kini try tak kecing thok wedi halo ki ba in sapa ki sa sarkar
Minyak kuno pak dia. Tak ini nak bang iki apa kita spot kita ngai kita kiri pada masjid ni haban ai lat soka ban kuli dan di ban pet choi ta ki chok ni sai dia mentah ingin sab lo nak kalian jungi haban sengap hiru ke ke ba sorkar ka jingmut bat na ka sorkar ke ri hiru ban sengap ke ke bangi kita nyak kali ka mai terus hi bakal ngila ai jingmut ya ka don pakren proses pengihak kita government mah. Kini kan reciprocal proses kalau bah labun dan nipet ya ka Jharkhand ke Orissa ke Delhi Haryana jelasai ni kata reciprocal proses apa dengan jengki. Bat kumno ya kini ki kota jengki kali niat nak away ke state away ke state. Di kini kan reciprocal proses lu ngila pa saka ngila ai ke jengmut menasko sarkar lu ban ngila penihi bah kumno ban pentrikam te ka sarkar kalau aklohi nak kalian jengki department lu jengi director ila klohi bat sim ya kata karai jengi bat ka jingai jingmut jengi te ila pha ingi ru ban pha ika soft copy jengi ki gazette EA kanang ba inyo man le ya kata study nak kalian jeng department jengi ba jing percaya kindiat ni advisor jengi ta i di pak kermen yuria di try jong silong mil ta cukup por di advisor jong ka IKMTTA Pwede bat ke ba nakaliang mo yalam jong ka All Khasim Meghalaya Tourist Taxi Association of Snow. Ya ka pwede ba kani reciprocal transport agreement. Kani ka RTA ka bangi ong ka tilpak. Kani ka belada pentrikam ko kani ka thanj tilamngi ko ka jela Sikkim. Apa yang ke Sikkim bat West Bengal. But ingba kani ka RTA nak ka support ka judan ka amendment. But Sikkim ru minta kita don ke jinge pembet mai ban ngi lingba kan ni babun ke jimin toy ka wan ki try ki driver nya kali ki bade na Sikkim lani na West Bengal ki don laga jong ke jimin toy kamlum don chu ban ong bakan long mo siliang ya kan nu ke jela lani kinu ki driver bat kan ni ke subject yang kumalom menta ka dei berang thumai mal mene bangiwan ra akan ni ke komiti nak kalian chairman du ong ba kan ni ke subject dan dei thumai bat don kam bangin hapan submit ke transport department kan hapan study ya kan dia ke agreement bat kumban shu ong no bala don bo ong bagani ke Sikkim model ban shu ong no kan dia kam di ke Sikkim model kan di kabala dep ban trekam ki babun tili ki jela kumbala benrap kumbala dep ban snow kan dia ke reciprocal transport agreement ke di bala dep ban trekam Jharkhand hapadeng ke Jharkhand berko Odisha bat hapadeng kini ke jela itu ipi yo kadon kanu no jing stu bakla bakan don ka problem ka bede bakata transit route kani ka transit route kanam don kanu ka jing e ong no ipi namar la tangi sim kini ki jela ki bahe bani ka jela Meghalaya bat lingba kini ki jela pin hapu banya lingba sikibe ki jela kam don jing thot hangno ru hadu menta kani ka RTA ka de ka bala trikam ha bat kalong efektif kini ki jela bat kalawan rabun ki jing toy namar kani ka RTA kaderu habede ke khajna ka donru habede ke malabatai ki kota ki ai ka permit chekini ki tourist taxi badru abat ki kali marhakani ka RTA ki don gilti ki state ki ba kan thup lang ru wat yaki kali kit marbam sekibi kiwe tengange ba ndangila IT chaka state government ba ka state government inda ka shong ban study bhai kani kermen ba kani kan wanra ya ka jingbhan nak menta kini ki tourist taxi driver nak ni jela berkunjuru lada ka sarkar Meghalaya kadi banya keren ba ka sarkar Assam nangai ba ka sarkar Assam ru haba ka don kanu ka jing ya suthu jimut kan don ka jing mintoy baro lang hi markani ong balale shule ta ka jing tho ka ba kumni kumta inde ka ti limbat ka bayaj ka motor vehicles act kaba kadai ke Central Act but kidon ki state ki badon la ke jong ka MV Act kita ki yad tak ba kuye binya ki MV Act ke jong ki tengange kumba ngila banru bine ka bede ba kom MV Act namta ka jela ka jongi nagaliang ka sarkar ka pensno ba kidang ya keren menta ja ka ban donno la ka jong ka Motor Vehicle Act ko kani ka jela Meghalaya de kini ki bangi pensno but kiwi ki kumala benrap ne kiwi ki jing e abai de bi tourist taxi ngila de pan ya keren lut habashai bat ngani ke department nu kala depan note down ki bat menta ka syupan nangi tan ka jingtho ya ka bangin sa IT kini kising pan swan Aduh kamu sistem yang dibentuk stakeholders kiba penyat ki hotel ki guest house kimde ban sutho baklan mar hangge kani ka jingdawa ka jongi ka reciprocal transport agreement kan don kanuno
ka ban ongno ka ban kata yaki amar kan ni gede habide ki kali sin mangila ong hi kita ka transport agreement kam di bangin ong bangin kata ya ka kamai ka ji ka jongki kan ni gede bi ka habide ka kamai ka yap ka im jongki ni ki try kali kamai ti ngangai balada kiro ki ai ya ka jing kershan na mata ka jing dawa jongki ni ki try kali bi ki nong ya kali ka jing mento ya kiro kan long hi amar haba ki wan ki tourist sani kan jelala ki yo I de ki local ban yalam sikta ki chaka jungo kai perthe ki babun ki jingin toy nama ka jing singan ka don ba ka jing tip kan kham bon ka jing tip ka ba ki nongwei ki wan ka jing sotanap kim don ni aba ki yo hi de ki try jela ki ban yalam ni ki de nganget kim de bandu jing kermen bat ngam kwa ru bangin share kut nang banya kim tho la sai tho ko mangala I mar na kwa hi bala da ki kwa I jing pen shai ni loi ban kren bat ki ru klem kan no ban ong bat constituent committee namar ni dei mangi kan ye ka association with the stakeholder makir ki di stakeholder idon la jong kon hon bat kumalong menta ka ye ke all khasi meghalaya tourist taxi association kade club de ban yo I jing ithu la kata ka register of society tang ha kini kisni kata padeng jong ni jing yele tengange ba ka jing thmu jong ka AKMTTA kam dei ban penyap jaya no inoru dei di ban imlang hi boro ma kumbang ilong mentangi idon ha ka ju ka langi dei kita ki pangi om ki khasi klem da pia ja kembrio hngong noru kadai ka bangin hap ya kamai jak po la ka jong ri kata kadai ka bang akwa sngo ban pen sha shaki Kata kamu mut kan wan sikalan Jadi buat ke asusun jengi ke ban dina po pokor do kimo po west end ni nak kalian nado ba sedang balaya jadi ya kani kakam banyak kali ku pergi driver tourist taxi jengi lai mo ya kani jengi ya kaba wan terlep lagi kali banabar ini depan asal kami ba lagi bane anyai kum kadak ba ni lawan ban yesno tilang menkersan ya ke AKMTA te mentar sih kajing wan jungi mentar sih ani kajing kot jong ka sarkar ini banyaknya mentar kita ki kam abide buat kali banabar buat ki turis bawan banabar tinggi lagi perlu jemut sibun jemut kita mulai perlu tasik te ngayu kilat ba bintang saja susu in apa ada kajing kok jak sarkar nomor ke sarkar untuk mentar menit kam akwa bantik lu dia baru dia session stakeholder kepada akwa ka jela jungi te ngasukwa ban nya gini aku ide buat kini rumah pede buat gini ki hotel ki guest house ki homestay ba akwa ban kapat ki ba kindi ban piyo ne ban tiang nomor HBD buat ki guest ki banuan lawan ra ada ki kali ML ne lawan ra ada West Bengal ne lawan ra ada Assam ro kin pohi kita ki guest nomor ni ngindon di persya HBD buat ki ngil ni kuai nama dawan ra mangil ide gigas dawan ra ide gigas andai kene ke jingele apa ngingele mata kuai ba kanlong pan longkum ke rasot na mata ada ikut dengi agi pedek di panuan lah ikut di sim pasar dengi ro nomor bakadei ke pakai ke kam lah ke sarkar lah kamna pan hau te kalong kan jinge ada ikut dengi nanta tahu ni imansi ban sim kene ke sinjam pan ya le pan ya ro kat bala mo ya sarkar kat apakah dang yaji dah kajingnya keren ndai tempat sih pada kamu rong kajing ku tempat sih man sim na doi pada